Dorbar naga shlem jong unong san Hima. Kum kajing pan klan shu ya kajing ateli kishnong ha Mawlai kham tam bante lakam ya kanu ka kenrum kanram bat na ka benta ka bha kamiat ha Mawlai town Dorbar kalarai ban pen klan ya ki Seng Kynthei haman la kishnong mat Pynkhie imbiang ya ka Seng Kynthei Mawlai Pyllun ka ban trei kam rengkat ber ka Seng samla Mawlai Pyllun ya ka nia la yatu do president ka Mawlai town Dorbar uba SD Kongwir haba unong san Hima ya kendu bat uni uriu rangba banyak keren halor ke jinglong jingman ha Mawlai kham tam ban penne ya kasuk kasain uba Kongwir uba la mikmat ka Mawlai constituency kum u MLA la arp sansnem ladu usnem khat khandai spa nyo puar hadu khat khandai spa khandai pupra ula ong baha ke jingya kendu lang kirang ba snong na keleng kisnong ka Mawlai Asyim ya karai bagi Seng Kynthei kidai bandon haman la kisnong mat lengba ki Seng Kynthei enjet ikinong kitkam jong ka Seng Kynthei Mawlai Pyllun ula ong ru bagi nong kitkam ka Seng samla Mawlai Pyllun bat Seng Kynthei Mawlai Pyllun ki ba kentup ya ki president bat secretary kinlong kitkon ka Mawlai town Dorbar name step nginang long ka meeting jong ka town Dorbar. The attendance was very good, it was about 89-90% attendance. Very good. Like last time we are going to keep them like seven one kim one. Try baro he young wa. Lakum no ka town Dorbar ka devan reassert yelede. Ba ka lok shisha ka town Dorbar jong ka Mawlai. Te ngaong ba kata ka voice of the people of Mawlai. Hanga he doesn't really mean anything. No more town Dorbar is Mawlai. Te ki brio ki besong hapo Mawlai. Ki kumolong mental ki yaso ba ha ka town Dorbar but kumolong menel leng le rai bon ki jing rang to ki ba nothing should be done claim ka jing approval claim ka jing kan jokten na ka Mawlai town Dorbar but kan si thu fi ki ne goi menta ngalo kren ni ki Seng samla Mawlai Pyllun secretary but menta sin ribaji ki omon yawan hune te ki yong ne goi ki yong ba nga ngoi ki ngoi pechin fi di ki khon jungi phimi nangi te menta ngon pas khamangi phi ki nong hit kam ya ka Seng samla Mawlai Pyllun ni pas khamangi te menta phim de ban sa hijack no hano handai phi de ban stick back mat ka Mawlai town Dorbar ngin accept fi accept ka town Dorbar that's all te menta lembaga ni ka statement ka kan ai menta Ngimur ban pelong sakaway ka kanhon jong ka Seng longkami Seng ki Kynthei Mawlai Pyllun bat ngilerai menne ka singi ki yong balakum nok mro president secretary jong Seng samla Mawlai Pyllun president secretary jong ka Seng Kynthei Mawlai Pyllun kinlok ki ex officio member jong ka Mawlai town Dorbar hal tai ngilaya yo lut Euro ke. Ini je jing temu ba kongsan trong kata. Pan penteli ke mulai berko ke. Dipeli ke role ke jang kilong kemi agane me ke yami kom tu te ngia pensange nong yong ba. Kan yami ke ne man kamet ke bom la long pi. Ubri udon he ke jing thai. Umi simer armet ula thai no. Te nak ta kada ko ba ya sange no. Te kila sange no na do sing sai jai. Kila ya sange no. Ndek ya pahara ma ki Kynthei ya para ki Kynthei ki bahara ki kam bayo kami ke kerum kerana kami ke jenis keluar can control maki ke they playing a very good constructive role but kum kalau mentaling layo nang tu ngiyo dengan tip ni Seng samla menta ngong ba Seng samla phi de ngi phi ngin kedup phi ngi phi ne phi buram ne te ngal ekran butu secretary very sound mind sekali wong ma ngitingi jajan ba town Dorbar tengok ngi phi di khon jungi te phi ngi ban pen scam mangi ya ka ge kam ko phi ban mata president ki pas president sekretari ngi pen scam mangi we pu ngi pen scam manga ngali ma man pen scam ki te fokus hoy gane phi nga khod ye ki Seng Kynthei ba ki kitu ki bam padon ki Seng Kynthei hala ki dong kisnong Mawlai ki bam padon Seng Kynthei kin sobha bani Seng no ele ki jong nomor hang tu ngin pelong pat ka all Mawlai Seng Kynthei Mawlai Pyllun
Dia nang tu pang sim presiden sekretari ngin ora haka tahun Dorbar. Oh, menswa te kadan ka Seng Kynthei Mawlai Pyllun bat kile sibun ki kam kile le hak jing de bak supply kan ka tai na dong song nang ta ka jing award ikini ki khana ki bawa na ka first 10 kade ka Seng Kynthei ke bale kita baru. Seng Kynthei Mawlai Pyllun kadon menswa le si ba mentah. Ilok jonga ilong presiden. Kamu Tambah gila khlat dah. Kumba kalong mentah. Kamdan. Nak siap dang arona mentah. Tena do ba ile ite ba kimi jong u tibor. Kimi manda kini arngot langot dan sangut ke bayat kema kam Seng Kynthei. Tandu bom don chu kimla chu kitu. Kadu ka por ka ba ke jong thai. Ke jong temen ke age fikla advance. Te andre ka Seng Kynthei ka de ku dan kam. Ko wai po ke snong de. Kau ibu kisah kita khaskan khandil telit kisah. Kau ibu kisah kita bampat dan nama kita kisah kita beladan Seng Kynthei. Kita bampat dan sumpah mana Seng no. Tapi kini para office baras kita akan dolang kita pelong pada ke Seng Kynthei Mawlai Pyllun ke. Hang tai sayop mana presiden jong ke Seng Kynthei Mawlai Pyllun. Mereka tang jong ke sinong. Dia nang tu pengisi presiden sekretari ilong ex official member jong ke Mawlai tahun Dorbar. Te kano kaba ngidon kami gi Seng Kynthei ngi gai leng bajong ki lene kano kaba ki kwaban pensngo haka tahun Dorbar ya ki need necessity ki jong ki perso leng bajong kita ki representative ke. Itu semua.